Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Sum interest da la die kong. Em, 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 ban ïalam medical ïa, medical ïa nga shata. Da lada phi ong kumta, nai pat wan ïa kita ki doktor, kita ki nurse jong phi, ngam donkam, nga ngan shong hi hangne. Ngam donkam ïa kata ka medical jong phi, nga la ong kumta. Kata ka mon jong phi kan, hynrei ong ba phi dei kan thei briew, ta ka daw nga sum interest kong. Em, namar nga dei ka women and children cell, ta ka daw. Em, em. Hynrei nga khlem ïoh order ei ei na jrong ma ngan ïalam medical ne em ïa phi. Oh, te nga, te kata nga shu wan tang namar ba phi dei riewkynthei nga shu wan namar kata. Kam lah. Te ta ka daw nga la pan ka kani, la pan kaei. Ka jingshong shad thngan jong ka Kong Binda Syiem, ka longkmie kaba shong ba sah ha shnong Mawlong Nongthluk, Ri Bhoi District, ka la kynjoh mynta sha ka 23 kynta haduh ka por 12 shiteng mynsngi ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban maramot noh ïa ka surok Nongpoh Umden Sonapur, kaba la jot ratha bad kaba la dap sa tang da ki thliew ki sar. Ka Kong Binda kaba la shah thngan ha parking lot kaba don hajan jong ka office Additional Secretariat ka la kham tlot hadien ba kam shym la lah bam lah dih naduh ba la sdang ïa ka jingshah thngan ha ka 6 tarik u Jylliew 2024. Shi sngi hadien kata ha ka 7 tarik u Jylliew 2024, ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep Youth Council Ri Bhoi District ba lamkhmat u President u samla Hercules Suting ki la wan poi ha nongbah Shillong ban ai mynsiem ïa ka jingdawa ba shong nia bad ba shong nongrim jong ka Kong Binda. Nga poi mynmiet 12 shiteng. Te haduh mynta, tip mynta katno baje poi ngam tip, ka la dei katno kynta, namar nga poi 12 shiteng mynsngi mynmiet. Nga sngewtynnat. Ïa mynta kim pat wan, ïa lehse kin wan shibit ei ngam tip ïa kata, tang ba ïa mynta kim pat wan. Na ka liang jong nga kumba nga la ong na ha ki media kiba la dep. Lada ka sorkar hi kam pat jubab halor kane ka jingkwah ka jingdawa ka jong nga na ka bynta u paidbah te ngan shong beit hangne. Lada ngan ïap ngan im ruh ngan shong beit hangne namar ba nga donkam ïa ka jubab kaba shai na ka liang jong ka sorkar ba kin ai ïa nga hangne ha khmat jong ki paidbah. Ïa nga kwah ban ïoh ïa ka assurance kaba biang hangne ha khmat jong ki paidbah, ha khmat ki social media. Te nga lah ban pynsangeh ïa kane ka jingshah thngan ka jong nga, hynrei lada na ka liang jong ka sorkar kam pynsngap ïa kata ka jingkwah ka jong nga, na ka liang jong nga ngan shong beit hangne, ngan ym leit phai ïing da lei lei ruh em. Jong ngi ka seng SSC napoh Them Ri Bhoi. Ngi wan hangne da ka jingsngewkhia ka mynsiem. Kumba phi la sakhi ba na ka liang jong i Kong Binda Syiem, i shim ïa kane ka sienjam ban ïa shah thngan ban ïa pynlong ïa ka jingïakhih ka dei kawei ka lor ka nongrim. Ka jingsngewkhia jong ki na bynta ka jingsniew pat u surok naduh napoh Umden shaduh Sonapur. Te kane ka dei ka jingïakhih jong ki ka dei kaba don nongrim haduh katta. Namar ngi sngewthuh shai ba kumba ngi tip u surok u dei u budlum mo ha ka ïoh ka kot. Khamtam, lada u bha u surok ka dei kaba pynsuk shibun ïa ki paidbah nongleit nongwan bad khamtam ïa kiba pang ba shitom. Te kum ka seng ka wan hangne ka por ka long ban ngin ai mynsiem ïa i Kong Binda Syiem ba in ïeng ha kata ka nongrim kaba i dawa naduh ba sdang ka jingïakhih jong ki haduh kine ki khyllipmat mynta i la pdeng. Te kumba phi sakhi namar i Kong mynta i la don hapdeng ka jingtlot namar ba ka jingïakhih jong ki ka la sdang naduh mynnin ka sngi. Te kaei kaba pynsngewkhia ïa ngi kum ka seng, kumba phi la tip kum phi ki press media haduh kine ki khyllipmat kaba mynta ka la jan ïaid 24 kynta, hynrei ngim ïohi satia ba na ka liang jong ki doktor kino kino ba kin wan ban peit ban khmih lane ban leh kano kano ka medical check up na bynta jong ngi. Kane ka dei ka jingsngewkhia bad ngi kren pynrem ïa ka sorkar. Jin lada ki riewpawkhmat ngi lah ban ong. Tang hadien ki 6 kynta 7 kynta ngi i ba na ka liang jong ki doktor ki la wan ban peit lane wan ban khmih ïa kino kino kiba shim jingkhih lada ki dei na pdeng ki riewkhmat. Hynrei lada ki leh ki riewpait paidbah haduh kane ngi i ba ka long kata ka, na ka liang ka sorkar ngi i kumba ka pynsngewkhia ïa ngi kum ki nongïalam seng bhalang namar ka pyni kumba ki leh shiliang khmat. Te na ka liang jong ka seng ngi kyntu ïa ka sorkar ba kam dei ban shu ïeh kumne ïa ine i kong iba shim ïa kane ka jingïakhih, hynrei ka dei ban shim ïa ki sienjam kumba i kong i la pynpaw ha khubor ba lada ka sorkar ka kwah ban pynïoh na itu surok ka dei ba wan markhmat ban ai kata ka insurance ha khmat ka jong i khnang ba ma i ruh in sangeh kata jingkhih. Hynrei na ka liang jong i kong i ong ba lada kim wan na ka liang jong i briew lane kita ki heh sorkar markhmat jong i na ka liang jong i kong i in bteng ïa kane ka jingïakhih. Te na ka liang jong ka seng hi ruh ba ngin ai ka kti kamon ba ïa i kong ba ngin ïa don ryngkat ba ki haduh ba kut kane ka jingïakhih ka jong i. Ka mat kaba i wan kynduh ïa nga mynta i magistrate ka dei ba halor ba mynnin i la phah ka shithi na ka post office. Te kam pat poi ha ka kti jong nga. Te na kata ka daw long i wan ai noh ïa nga da ka hard copy jong i hangne ha kaba nga don. Namar ba haduh mynta kam pat poi kata ka shithi kaba ki phah nangne sha ïing. Te i wan ai ïa nga ïa kane ka shithi bad kaei ka jingthoh hapoh jong kane ka shithi ngam pat tip, ngan sa batai ïa phi shisien. Kan i khlem batai na ka halor jong kane ka shithi, i khlem batai ei ei re, tang ba i ong ba kin sa wan ki doktor ban leh medical ïa nga hangne ban check. Shithi kaba nga la ïoh na DC ha kaba ïadei bad kata ka scheme na ka bynta katei ka surok ka jong i. Ha kane ka shithi la kdew ba 9 kilometer ki la dep pynmang ban shna noh ïa kane ka surok ma. Te ngam tip, hynrei ha ka shuwa ba ngan wan hangne ha ka sngi ba nga leh ïakynduh ïa u executive engineer. Na ka liang jong u executive engineer u ong ba da la kut kane, da la ïoh ka ïa kane ka result MP, kin sa pynlait ïa ka sanction bad kin sa khot tender. Na ka bynta une nga la dep kylli bniah ïa u, nga ong ba ka dei na bynta baroh une u surok ne ka dei tang une 9 kilometer, namar ki kdew ïa katu ka shithi kaba la dep, ki kdew ba 9 kilometer 43. Katu ka dei kawei ka scheme ka leit ha ka New Sites ma. Te nangta na ka 44 kilometer point 95, katu ka leit sha ka PMGSY, ki dang shu pynmang ma. Te kaba lyngngoh hangne ka long ba na ka liang jong ki ki ai ïa nga ïa kane ka jingthoh ba ki la, aïu, ka la ïaid kane ka scheme na ka bynta kane ka 9 kilometer. Hynrei haba na ka liang jong u ha katu ka sngi u ong ba da la kut kane kin sa pynlait ïa ka sanction bad kin sa khot tender. Te mynta dang katno tarik, dang katno sngi dang dep ban ai ïa ka result MP, mynno ki la khot ïa ka tender? O, mynno ki la pynlait ïa kata ka sanction bad mynno ki la khot ïa ka tender? Nga kwah ban tip ïa kata, kata ka dei ka jingkwah jong nga ba kin ai ka jingtip kaba thikna halor jong kata. Namar ba ha katu ka sngi nga ïoh sngew kumto bad mynta pat nga ïoh kumta. Te na kata ka daw nga na ka liang jong nga nga kwah ba kin wan ban ai ka jingpynshai kaba bniah halor jong kane ka 9 kilometer tam ba ki la dep pynmang mynno bad ki la khot sanction mynno, nga kwah ban tip ïa kata. Nga sngewthuh shai kdar ïa kata, nga tip shai hi ruh ba na ka liang jong ka sorkar, naduh ka tnat PWD kaba la shah hukum na ki bor kiba halor. Ïa kane ki shithi ki ai ïa nga, kane ki shithi ki mut tang ban pynngeit ïa nga ba ngan sangeh noh ïa kane ki jingshong shah thngan ka jong nga hangne. Te hynrei na ka liang jong nga, nga kren bad nga ong ha kane ka por ba ngan ym sangeh da lei lei ruh em ïa kane ka jingshong shah thngan ka jong nga, ngan ym lah ban weng ïa ka. Katba na ka liang jong u minister um pat wan ïakren bad nga, um pat wan ai nga ïa ka assurance na ka bynta ka surok naduh Nongpoh haduh lynti ban ïakynduh Sonapur. Kata ka dei ka jingthmu ka jong nga. Kumba nga thmu naduh ba sdang nga khlem kren halor kane ka shithi. Hynrei kumba nga thmu na ba sdang kumta ngan ïaid haduh ba kut.